U MLA ka Congress na Mawryngkneng u Bah David Nongrum hynnin ka janmiet jong ka 7 tarik u Nailur u la kyntu ïa ki niam bapher bapher ba kim dei ban ap shuh ïa ka sorkar halor ban plie noh ïa ki jaka mane blei. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor u Bah David u la ong ba ka sorkar ka la dep rah kti ba kam lah ban leh ei ei shuh halor ka khlam jingpang COVID-19 kaba la saphriang ha ka imlang ka sahlang bad ka la kyntu ïa ki paidbah ba kin sumar da lade ban lait na kane ka jingpang. Une u MLA ka Mawryngkneng u la ong ruh ba kan myntoi aïu ban ap ïa ka SOP jong ka sorkar namar um don ba bud ryntih ïa kine ki kyndon khamtam haba phai sha ki jaka ïew kum ha Ïewduh. U Bah David u la ai jingmut ruh ba ki niam bapher bapher ki lah ban pynkhreh ïa ki SOP jong la jong katkum ka jingdonkam ka jong ki. Dei kren shaphang ka jingplie ïa ki mane. Nga tharai ka dei kaei kaba ban ong noh kaba long noh ba dei ba ka kam mynsiem mo. Ngi kum ki Khristan hapoh ka jylla ka jong ngi ngi angnud ba ki mane kin plie noh. Katno ngin ïa duwai na ïing. Ka long ka dei kaei kaba long kynja mynsiem. Mynta kan da peit ïa ka government ïa kane ka jingkhang ïa ka rai ban long ban nang khang ïa ki mane. Ka long kaei ba lyngngoh. Namar phin da peit ïa kine ki bnai kiba leit noh, ki taïew ba leit noh. Ngi la sdang ban plie ïa ki ïew. Ngi la plie ïa ki, ngi la ailad ïa ki ba shong, ki nongdie kiba shong madan. Bad kiba bun ki. Ha ka por kaba dang jia ka pandemic, ngi plie ïa ka wine store. Ngi maintain ïa ka social distancing. Hynrei ba sngewsih ka long ba balei ngim ailad ba ngin plie ïa ki mane. Namar hapoh i mane lei ki dei ki mane kiba heh ki jong ngi shane. Nangta ym dei ba ngi shakri Blei tang shisien shisngi. Ka jingshakri Blei ka sdang naduh mynstep. La kumno kumno ngi don saw sien shisngi ba ngi shakri Blei. Ngi lah ban ai ïa ki nongshakri, ïa ki para bangeit ba kin wan ha ki por kiba pher bapher. Lada ki dei na ki dong kiba pher bapher. Ngi lah ban batai ïa ki ba kumne ka por ngim lah ban ïalang ha kajuh, ha kawei ka jaka, ha kajuh ka por. To ngin bynta noh ïa ka por. Kumba 100, 200 ngut. Namar ki mane ba heh ki lah ban maintain ïa ka social distancing. Nangta sa kawei ruh, um dei ba ki wan thied jingthied. Um dei ba ki leit ïew leit hat. Haba ki wan shi mane, ki sum ki sleh, ki riam ka jaiñ kaba bit kaba biang. Ki wan beit na ka ïing ka jong ki, hapoh ka ïing mane. Ki pyndep ïa ki SOPs kaba ka government ka buh. Nga tharai kam don jingeh ban plie ïa ki mane. Hynrei ngam tip balei ka government ka pynslem ban plie ïa ki mane. Ha ka jingsngew jong nga hi haba nga ïaid sha constituency, ba bun ki ong ïa nga balei ba phim lah ban ïakren, nga ong balei phim lah ban ïakren, nga ong plie la ka plie. Nga ong ban tip, nga ong plie la ka plie. Khamtam ïa ki mane lei, lada phi lah ban plie ïa ki mane te, nga tharai U Blei ruh don ryngkat bad phi ban un ïada ïa phi na kane ka jingma, na kane ka jingpang, kane ka khñiang jingpang. Balei ba ap ban plie ka government? Da lah ban plie ïa ka ïew, ïa ka hat, lah ban plie ïa ki wine store bad ter ter. Kane ïa ban plie ïa ki mane. Nga tharai ki nongïalam balang, ki nongïalam niam kim dei ban ap shuh ïa government, leh ka kat ba phi sngew kaba bit kaba biang na bynta ki para bangeit la jong ha ki balang shnong kiba pher bapher. Tang ba maintain ïa ka SOP, peit ba ki nongwan shakri Blei kin bud ïa ki SOP kiba buh ka sorkar. Tang kata.